Te ki don ki subscriber junga ki bakwa ban tips phangka dam nong mahir. Te ka dam nong mahir menta kala rit mo kila pli upai tunnel ban repair ban snapha. Te ki don ru ki bakwa wan khwai. Te menta la rit kat ke jing khwai jungi la duna ban dai do henre por ba he pat ka dai do ba. Te nga kwa ban ong ya kitu ki ba kwa ban wan khwai. Yo le se de ka bok jung phi da phi wan yo le se ka kham ngat bha ya phi mo. Te kitu ki ba kwa ban wan kai ru ka jaka pet kai bat ka jaka le kai te ki dang pli be hi. Bat ka jing tenat ru ka long hi kumju tang ka hi kala rit no mta.